Hadin ba u Adam ula bam no ding jong ka jingtip ye ga bha bar gsne. Hadin ba u Adam bat ki im kilele ye ga ta u blay ula wan ban kendo yo Adam par blay lo khot yo u Adam agalong ba lai khot ba khandai hangno medan Genesis lai khandai ko Adam hano medan baru Adam ul yok snow sur blay bat ula shifting khot ba shpo u onga yok snow ga sur jeme bat nga shifting namar ba nga long lyngkhuid ti nga labori yelade kat khot ka bakhat we kong bat ulo ong ha u blay ulo ong ha Adam u u bayathu hame ba me long u lyngkhuid mano ba ong me ba me lyngkhuid hato mela bam na to ding ya ka ba ngala hukum ni me ba memde ban bam gani de khana hadin bo Adam ula lepop ula bam ding jingti ba bha wasne ula sngo le rai paru shifting na ba ulatip ba ulong u lyngkhuid blelo ong mano ba ong me ba me lyngkhuid ka khubor jingani ka por dei mano ba ong me ba me lyngkhuid khubor gade hani por dei mano ba ong ye phi ba phi lyngkhuid ta de khubor now ubleu kli sap ha ubleu kli ni jingli ong yo Adam mano ba ong ye me ba me lyngkhuid nga khlam ong ye me ba me lyngkhuid ubleu ji shau prakar ong ngatip ba me lyngkhuid nga ngatip mem don kamman ye tho ya nga ba me lyngkhuid ko Adam ngatip ba me lyngkhuid mem don kamman ye tho ya nga ba me lyngkhuid nga thau ye me lyngkhuid hagelong ka ba ar ge khot bar bosan u Adam bat ke im boro arngot kelong lyngkhuid henre kim shom skole ran kenong ba ar khot ar bosan ko kim shom la le ran kilong ke balong khoi henre kim shom le ran piti bale kim shom le ran ka daw de namar ba kim pat bam no ding jong ka jingtip ye ga bha bari basnew hello u ding jong ka jingtip ye ga bha bari basnew u day ka consciousness ka de ko kom perkhat ka de ka jing perkhat shapang ka de ka jing perkhat bat ka jinge ro shapang ka ba bha bari basnew now ni puli but na Bible but teng ni ngemda poi perkhat but ni khot yo new ding uding uso adong kare Bible khlam ong so adong ko ong uding jong ge jingtip ye ba bha bar besnew kadai pat hi boblo adong banom bam ye kata ka kerteng so adong kami na kata ka rukom na kami naka daw boblo adong banom bam hare u klam kerteng so adong u kerteng uding jong ge jingtip ye ba bha bar besnew u ble thau Adam margi im lyngkhuid ba Bible ong kim ki khlem le ran hadin ba kila bam konong ba lai de people konong ba lai ngat khot basam ki bam ka Bible kong te ye ki khmat jong ki lapli bat ki le yok okay usoitan wan baruong ada pi bam no ding
pinom yap ubleu thok ani sha pinom yap hare on play khmat je bi bat pin yo i pin long kum ki blai dan Bible ki boong pilong kum ublai dan ke Bible boong pilong kum ki blai ke Bible ke si kong pilong kum ki blai balai long kum ki blai ke daw long namar bo tu tin blai ang tu de Elohim tin Elohim kamut tang yu blai Jehovah tin Elohim ke de ro namat uno blai haga Hebrew ki ong Elohim ka dekhot ke banyo kong gumne ti ndaba kidab bam ti la plegi khmat jonki sabha ti la plegi khmat jonki bat ke la tip on la ba ke la tip on bian ke la tip hadin be ke la bam Bible kong te ya ki khmat jonki la ple ma ga jinkli ke bam ke bami ire ne hatu bleu thau ki ba man la se hello people kat ubleu thau mat la iki mo no khlem thau mat la u thau ya ki kat bat ki khmat ki ba plehi ta re balai par ge khot ge benyo lo la khot benyo kong ti la plehi khmat jaki kane ka dei ka sabha kane ka dei ke ka ba ngi don kam ban suotho ha ka ba ye dei bat ka pop lani bat ka hok lani bha lani snew to shaw pin so tho gata ngan patai jai ngin so tho hadim ngin so tho on la kor kini khobor ti la plegi khmat jonki kamut bo ble thoma la ki u thawe ki khmat ba pe hi la plegi khmat jonki bat ki la tip baki lyngkhuid na ga jinkili gi bami gre ni hato kim tip baki lyngkhuid hato kim yo ise baki lyngkhuid ha sha bakin bam no ding jo ga jink tip e ba bhav yosne ki tip ba jin sha baki lyngkhuid ki yo i baki lyngkhuid te ki yo i hi baki lyngkhuid ki khmat jo ki he flow ki yo i hi ba ki lyngkhuid kim tip pro baki lyngkhuid henre kim don yak saba henre kim don kim pat namar kim pat bam na u ding jo ga jing tip ye ba bhar go snew so kim pat dom ye ga consciousness kim pat dom ye ga jing prakhat ba kalong ka ba kim pat dom ye ga jing prakhat ka jing prakhat ga om long ban lyngkhuid dei ban tap mo ila dei kim pat don ye ga ta ka jing tip so thore kim pat don ne ga jing tip ka ba om long kumne lyngkhuid dei ban phong jan dei ban tap mo ila dei kim pat don ya ka ta ka consciousness kim pat don ya ka ta ka jing prakhat so ne ding jo ga jing tip ye ba bha ba was ne ka dei uniu dei ka jing prakhat ni po har ga jaka ka ba nginang ban bishar ke ba bha ke ba snew nda ba ngi po har ga jaka ka ba nginang ban ong ke ga ba lyngkhuid ke ga ba tapmo ka ta ke de ga ba penyap yo adam ka ta ke de ga ba penyap ye ga im sa paham ta kitip ba kilong ki ba lyngkhuid here kilerai ne em kim shem lerai balai kim lerai namar kim pat don ye da ga jingtip ayu ka jingtip ka ba mlong ban lyngkhuid dei ban phong jan dei ban ngan bata pe ne yagata ka jing prakhat yagata ka jing bom tip jonki yagata ka jing bom tip jonki ba yagata ka jing bom tip jonki ba kamlong ga ba
ngan om no tao ngan ông đời ban ông cái lành kalau kum ni u kena rit u bedang hapo shisnem tong nong arsnem umpat don ya ka jingtip ya ka babha bad ke basnew umpat tip ya ka lyngkhuid ne ka bom lyngkhuid umpat tip ya ka le rai ne ka bom le rai umpat don ya ka jingtip na ka ta dau u yok i hi ba lyngkhuid tam bo tip ba kamlong ka umpat tip ba omlong banlong ba lyngkhuid umpat tip ka so ya ka ka jinglong lakhot ka jinglong lui lui hello lakhot ka jinglong lui lui so khana ubadang hapo arsnem tip ya ka le ran tip ba kamlong ban lyngkhuid tip ya ka ke ka hau umpat bam na uding jong ka jingtip ya ka ba bha nei basnu ya ka ba lyngkhuid ne ka bom lyngkhuid so kalong gumni ya ka ta ka jinglong ka bom tip ya ka bha basnu ya ka ta lakhot ka jinglong lui lui ngap ka jinglong lui lui kamut bom lyngkhuid ka jinglong lui lui ka de gini ka jinglong lui lui ka mot bom pat tip ya ka bha bari basnu ka ta de ka jinglong lui lui ka jinglong lui lui ka de ka definition jong ka jinglong lui lui ka jing batai ya ka jinglong lui lui ka de ka jing bom pat tip ya ka bha bari basnu so now hadin bakila bam kawan ka consciousness hadin bakila bam kawan karukom perkhat pleng ba omlong ban shu sa lyngkhuid kumne kani ka kran japang ki ki ba kraw hagaji sha ka kran japang ki ki ba yadai bat ka jingim jombreu now u bleu kali gni jingkli nong walait khot ka bakhat wei u ei ba ong ye me balung khoi kamot umne u bleu ong umne ngam khot ye me balung khoi na khang khot ye me balung khoi nga haji sha ngatip ba me balung khoi nga thau ye me balung khoi so na galiang jong na u bleu ngatip ba it is okay to be naked Neliang jengau play ngatip ba kapiang ba menlong kumne kumba melong ngatip ye kita ke so ngado play ngai I ba me kapiang ni me ba men kapiang ngaji sha manu bawan ye thu ye me bat manu bo ong ye me kambiang ba men lyngkhuid Mano bawan ong ime kambiang ba menlong ubalung khoi kabiang ha jin sha ba men phong jan mano ong ime kita kane em kadang long maka kadau tenrai jong ka jingjot ka babon ha ka perthai kane kadang long ka wei ne ki dau ka ba jong ka jingjot ha ka perthai Hallelujah. So, ngan perwan siga e kaba ngingi long mata kalong kumne. Mano bo ong yengi, namar khubor jina reta. Mano bo ong ye pi long khoi. Mano bo ong yengi bangi long khoi. Mano bo ong yengi ba omlong mangi ki baruspa. Omlong banilong perlok bat ki badu. Mano bo ong yengi Deu ding jong gijing tip ye ka babha bari basnew mano bo ong yengi bo omlong ban
Mano bang ini ba? My goodness. Mano bang ini ba nda haba rung hayi mane yo to uba start baru bodon kerdan khot yu ushi khmat ai u gasit ga ba khmat do hari yu to bepliu uba rep unong kondong uskutia ubeduk ubom do ne shong se kondong ru mlele shong se din ru mlele mano bang ini gumta mano bang ini onu ni do usa hep ta mo pen shong se khmat hari yu to pat unong kondong bepli pen shong mano bang ini gumta They uding jong ke jing tip ye ke babha bari basnew. Hello. My goodness. Mano bo ong ini bangi ki nong sor. Ngi de ban perkhat ba ki nong kendong ki de ki baduk ki de ki babi ki kale ki bom nang Mano bo ong ni ye kata. De uding jong ke jing tip ye ka ba ruspa ba di ka baduk ye ka ba bahadur ba di ka bom bahadur bangi ba meu tau ding man la gasngi. Hello. I mean manobo ong yangi ngi ki nong kandong ngi ki bom nang bom start manobo ong ngi ba ngimdei ban rung sho office sho no office daga jingshlor ngidei ban khonyo kumne ban shapting ye gisar ye gishep ngam ong bang ngimdei ban buram meki re mano bo ong yangi ba ngin le chito no tangin penrit de ngin par hakhndo re ban par mano bo ngim ta phibam just step doi Ibam just step do ding jong ke jing tip ye ba bhap rusnew Mano bo ong yengi banga ubaduk ubakurdu ubaduna kayo akot kamlong yang ban ya ban yi samla bat ke beri baru spa Mano bo ong nga banga bam just step do ding jong ke jing tip ye ke ruspa ba de geduk Mano bo ong ni haba yat lang bat uruspa bat ni di syadukan bang ikhmilinti ban siu de uruspa Mano bo ong imta de ding de tu ding bo pitung ke bo pitung phalau yi man ge step man ge ni bam to my goodness Mano bo ong ini ba om biang kat ketuk gerang yang jengi te ngadang lengkot na ngadon kam man jerong te ngakwak man jerong kumu kumaka leni nga lengkot gerang yang makapat ke jerong yang te ngasngopo Mano bo ong yepi Bapi ngopo tang namar baka jerong bat mapi usian rang pi lengkot pi ngole ran haba yeng hagasi atho bat ka namar baka jerong pi pat pi perkhat ye de bat bisngo kumno te kum bo ong singi sene sa jawai sang ko mon te wataban rega kawan jerong sanggo sang sorome Mano bo ong pi sorong namar bapi bam breakfast do ding jong jing tip yo bhar go snew pi bam breakfast no ding jong lengkot bat gejrong kani uniu ding udang pen snew ye ga jat pen ri hodo menta uniu ding u pen snew ye ga perthai hodo menta Mano bo ong ye pi ye ngi ke ruspa ki badon kali ki badon bike ki badon keri ki badon motor kali motor nata ki badon hot ke pot Mano bo ong ini bahabangi ya kine hasurok ki de ban salam yenga
Man nang phi yo dai idea. Phi yo namar phi bam ja step shwa phi mi rock do ding. Jong ke jing tip yang beruspa bari baduk. Ke jing Kristan kede. Ke jing khot ban ke jing Kristan kede ke jing khot jong ble yangi bangin sha jing it. Now ding jong ke jing tip ye ke bha bari wasneu. Lada pidang bam no ding jong ke jing tip ye ke bha bari ke wasneu. Ye ke bha bru bari ke bam bha bru. Ye ke duk bat ke ruspa. Ya u kendong bat usor. Lada pidang bam nagata. Pim amin. Betul lama kena ke jinglong Kristan. Hayeng mane mdai bandon urus pa na duk. Hayeng mane ngide balong kawai. Hayeng mane urus pa bat uruduk kisong lang hang jog ben. Kadai balong umta. Hare singi pat sini don le segi yeng mane teng teng. Ki balek si kato yeng mane dang dai tang gitu jai bro. Ki ba ke grup jong kihi. Shong na kato kaliang ro ki grup jong kihi. Shong na ta kaliang ki grup jong kihi. Smosi ban ong ba don ro kumta ki briu don ngakendo ban ta daun nganut ban ong. Ki ba wana nong kendong ki ba sa sesor. Ki mnot ban let jingeseng. Hagdo ying mane namar ki pet chelade ba kim don riam kim don bay kumbadon ki nong sor. Ngam ong ba ka bakala ban riam ngam ong ba kam bakala ngam ong baka bakala man riam ngam ong bakam bakala man riam ka bes ban riam habangi yo ide ban riam hado ban khai sap kumbo ong mi sini habayo de ban riam hado ban hun susi ban ong ba ki briu ki ba wana nong kendong kim not ban lek jingeseng namar ba ki yo i ba kum ba don ki briu ki bom itho iki haying mane ki ba itho ik ki namar bale namar to ka yeng mane ka dap da ki briu ki ba don ya to kardang ka balong paramaki kat ba maki pat ki shong sha kendong mdon ba yo iki but amin kum da ter ngade na nong kendong sinong janga masa ni ki wan ki briu na nong kendong ki na sinong janga ki briu ki bom ki ba rep ki briu ki ba dok ki briu ki ba ki bom beng ka mahre ki wan che jawai man ga por ki wan che yo ki wan sim dawale ne ki wan yo ki wan kum da ter pitim ne am nadu ba utrai upelat yang na ga ne ga jingtip ya ga ba bhabi besniu ngalong ba lai do ban kendo ye ki prashnong janga compare kumno kiriam compare kumno ki be compare la ki rit ne ki lada ki longkot ne ki jrong lada ki yong ne ki le lada ki phong da ka jan kersha ne ki phong da ka sari compare kumno ki long ngala lai lo ban kendo iki ban kren iki ban pedyang iki ban pet iki de khamat kumba pe ublai yanga glory to God. Nama ladau blai upet yang kumba ngap. Amin. Ladau blai upet yang kumba ya pet mengi kibru. Ngin jin dalam ak ingkong mandala sengi. Nah kini dek gedang lok kadang sak kejeng kili. Mano boong ya pi. Bapin leran. Iki kini kikpa jeng pi. Ni dong kena skor ki wana nong kedong ki let's score sesor. Let's score sesor. Nah tagi wan ki kimi kpa jeng ki hayo ki leran bagi perlok jeng ki ki leran ye ki kimi kpa jeng ki namar ki kimi kpa ki wan daga jan kersha ki wan daga patlun baplik shalangkharu ki daga ta shasoro ki wan daga ta nah ta pi namar pi ya snow aksor ba pi snow style ba pi snow ya standard palat ba pi leran ki kimi kpa ban kendo ki hayo but pi ong i perlok jong pi bakin yang ni mo i olai chem ga be pa na sarom de doi we chem bagi be pa ngau tip ki riam apa ke be pa ngam ku terjet ma jet do yo sarom ma wan ki sora apa mano ba ong ya pi ban le ran ba dei na mar ba hang to ha jing thia ja pi bo do ding jing tip ye ba bha bat ke ba sneu pi bo do ding jong ge jing tip yo nong sor baru nong kendong
My goodness. Let the pinang ban sha jing it. No ding jong ga jing tip ye ga ba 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 ga snew. Ka don ga jing kya krat. Ha ga jing im jong pi. Hallelujah. Mano ba ong e pi. Amen. Mano ba nga boduk. Nang ta. Ngayap mat ye ga samla ga ruspa. Nang ta. Ngapet sede ong I nor ka. Yo ma bade ruspa bade kon malik bade mangapat kimi kpa yo ba shuya kamajak po man sngi ki man made bam de you know my goodness lada phila sha jing it no ding jung jing tip ye ba pha ba snu kani ka jing perkhat kam de ban rung api nakata ra don shibon ki bru ki pasngo po le de piti balai ki sngo po namar ki balai ki bru ki sngo po bat balai don ki bru ki sngo khlai ki sngo kraw namar ba ki ba sngo kraw ro ki bam no ding jung jing tip ba ha ba snu ki ba sngo po ro ki bam no jo ding jung jing tip ye ba ha ba snu so ki pet de ba ki sngo po kita ba kraw pat ki pet de ba ki sngo kraw namar ba ya bam no jo ding ka jingai kristan gede gene om don nong kendong om don nong sor ka bible kong gumta om don nong kendong om don nong sor om don jiu om don u gentle om don u shenrang kan the khmat u blai long hoi hallelujah sebab mentang ada noi lap bat singi sini ngi tik kum ta bagi noi lap kidai ki bom biang ga yok kot ngi sini singi ngi tip kum ta te nanta kendo yo we malik ubru malik bha nanta nga noi lap snopo ile di namar ba ya de kejat namar ba jekaban ya de ga baru hap ya sakil ni ta ter I mean balai ni sio gumne please naibam snopa bat beruspa bat baduk bat kendong bat nong sor bat ba bhabru bat bom bhabru snopa charging it no ding jong jing tip ye ba bhabru snew you will do good pen im ga jing im ga ba teng mangi ki ba ruspa ni snow ni ong ba nga chunrang ngawa ruspa te thu daga bodo ha yo mengau le karangan yo ngai sneng me I mean kabiang ban kamai bisa kabiang ban he business kabiang ban le kabiang ban kamai bisa pertai ban I mean ban tre tenge ban tre sitom ban kamai bisa kalong babiang hare ban perkat pat bangan bon bisa khenang ba maka kan kongu yang akan bang I mean pi bang no ding jing tip yo ba bos new ngado ruspa ma me do ngam de ban iben yo kani ka jim perkat sngo he sngo kraw ngam de ban rung ha ka jabing janga ladanga de u kristan yeki bom no kristan ngam tip na kan shwa ngi kristan mano bo ong yengi ba I mean kude gre maklam squat bang kren langkot ikini ngakwa ba penlai lui ya ka jingim jingi we po we so pa ki bedu na sngopo so pa ki bom don bom e na sngopo kata ga ki jingka jong ga bible ni baro ni re ki khon jong play ki khon jong ka jingai ni im ha ga jo ko long yeng ingi ki ba ruspa nice no kraw ha to go spa jingi nice no he nice no klein ha to go spa jingi ka dei baro ga jing ai jong play but I mean ngide ban snotho bangim da gi boss perthai ude ublei ude mo ubo unong a do blei ubo pendap do blei ba kerku blei ude mo o but haga long ying jong blei ngide ban don ka we ka man sim ngide ban don ka we ka jing sngo na ka ta daw na snotho pha yingi na mar ba do nong kendong don chibon gi nong kendong gi wan chi so nadu ba I mean nadu ba utrau play khmat janga panju I kene ki aka kam jidon gapor
ka ba shep ting e khma du brio ka jing shep ting e khma du brio ka de jing riam na do bangate ba ngambam no ding jing jing tip e ka ba bha ba usneu ngam shep ting yu brio nga burom e ki brio ba dei ban yo ka burom nga burom e ki sahab nga burom e ki officer nga burom ya o MLA nga burom e ki pastor burom e ani ki ba dei ban yo ka burom tamam dei ban burom man ban hadu pa kelak so burom ay burom ki tamba burom yaki kat kum ka burom ka bagi ban yo mdei hadu ba pi hadu ba pi kelam ramen kala lai ki zhe gede besmoto bagi bergin ay ka burom haki kat kum ka ka burom ka bagi ki de ban yo tang kata full stop nai palat nai tam na duna nai perkat wala da kibru kim burom api ki zhe nai kuslai nai yam rem nai timir ngam no wala da ka pertekam ito ipi wala ka pertekam ito nga it is okay kabian wala da ka pertekam ito ipi kabian wala da ka perteka wala da amdan ba ito ngi no it is okay kabian banong ta lada pi nang ban im gum ta pilong sem ha ka pertai kat chiwa pilai pisngo da so mano bang pi duna mdan ba pi duna na mar ba pi ba no ding jiti pa phab sin mano bang pi snudor ba pi na mar ba pi ba no ding jiti mano bang pi longkot ba pi yong ba pi in mun tai na mar bangi bam so so pha sha jing no ding jing jing tip pa phab snu pin long kis em ni se kendo away po amen